Satang daki sekhon hi baka Alnasr o Cristiano Ronaldo kan siya burom no kum kata ka champion jang ka Saudi Pro League kaban sadai ru kesin kaban kong ya Cristiano Ronaldo banjob ha ka tegale hanrei jelang ha ka menit ka bakhadu bat ha ka klimat ka badaki sekhon baka Alnasr kan siya burom kum kata ka namladu ha ka le hanrei klempoi perkat ka Al Hilal kalala ban penpai ha kate ke jing leka ban khanglat ia ka Alnasr pan burom kum kata ka champion namar bade ha kamnit ka bakhadu e bat sa setang sipeu sekhon hi ba referee un penkut no ia ka jing leka ka jing la ajong ka Al Hilal ban thep ia ka gol kade namar ka jing bakla hi kul ka Alnasr bat ubak chuka te perlok kene ka jing khun kalkut ha ka jing khai langba we le we gol hakasin kaban kong kadi ka Alnasr ka balam khmat langba ka sigol na usimakan tat hadu bal jankut ka jingile ka hanrei kumta hida ka jing bakla ukul bot u defender ka Alnasr ka hapan apan sa ka jingile ka bahadin banrai shisha ka kum kata ka nongjob jang ka Saudi Pro League lada ka Alnasr ka laban pelim ya ka dama ha ka jingile ka bakhadu jongka kamut baka Alnasr kan sakurno ya ka namladu ha ka Saudi Pro League bat ka Al Hilal ru kabdang sa artli ki jingil ka hakti lada ka Al Hilal ka syarem ka win ki jingil ka ne khai kamut ba ka Alnasr kan salong hi kum kata ka champion jong ka Saudi League hanrei menta ka Alnasr bot u Cristiano Ronaldo kin ya apshwa ya ka por ban khuri ka nam ladu ha ka Saudi Pro League namar ha ka jingil ka bakhadu jongki kidon comeback ban job ya kane bat mentak Alnasr ka tam hadu san point ha kami ikin point yak Al Hilal te perlok na kabanta ki update thamai wanam klik ban subscribe like bat press bell icon kanang ba phan miss haman ki por mga upload video